Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep National Youth Movement, hadien ka jingïakynduh bad u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad Kongkal Sangma, ha ka 4 tarik u Nailur 2023, ka la sdang ban leit khynra ïa ki karkhana ha kylleng ka bri u Hynñiewtrep, bad ka seng mynta ka la sdang na MIDC Ri Bhoi District. Ha kane ka sngi ïa ka HNYM Ri Bhoi District la synran lang da ki dkhot ka Central Body. Ka seng ka la pynshai ruh lyngba u kyrwoh da kaba ong ba lada u Myntri Rangbah hi da lade u la ong ba ka la don lypa ka reservation na ka bynta ki local kaba 80 haduh 85 na ka shispah, bad kino kino ki karkhana ne ki company ki bym shym la pyntreikam ïa kane ka reservation, ka seng hi kan kyndang beit naphang bad kan ym pyllait ne ailad ïano ïano ruh. Kane ka dang dei tang ka jingsdang bad ka jingpynkyndit thiah ïa ki bor ba halor, bad ka seng kan nang ïaid shakhmat bad leh ïa ka kam ban khynra ha kylleng ka bri u Hynñiewtrep. Tip hangne ba katno ka don ka percentage jong ki local ba trei hangne ha ka Great Four, matlab ki unskilled worker. Ki local ne jong wat hi ki don. Te katno ba total katno? Total katno ba don? Baroh. Jong kata ka jingtrei pat. Factory. War putam ki labour. Mar shuwa kane ngi la thep bun ba ki Khasi. Tang ba trei CTO, RTO, trei shnong, ki ga leit ga. Mar sa kawei kam ba pum pum pala dum ne am, dei don ba ju, dei don ju tiga. Labour ne phi da dei than ban ma ngan pynleh ma nga leh nong ta ta. Namar wat phi try da kane ka factory ruh. Nangne shakhmat ngan ïathuh ïa phi lada phi donkam nongtrei phi hap ban publish ha kot khubor. Ba ngi donkam nongtrei. Advertisement, ha? Ba kata ka. Kata ka. Namar ba phi ong ba lada phi ong ba mynne ba kine kim biang kot sla namar balei ki trei tang 9 or 10. Ïa u dkhar phi lah ban ai te Khasi jong ngi la dei trei 9 or 10 ruh. Ba trei kein lei ban. Ïa u dkhar kumno phi lah. Phi ong ban shna ka kot ka sla namar ba tang 9 la lei. Te balei u Khasi kim lah. Ta kein ai rum ki Khasi ruh ma trei kein. U mat ïa trei 20 lai 10 ruh. Peit nang tu. Oh, ba kwah lada phi publish kot khubor. Dei ba shu khot kumtu te hooid kin wan nang ki kam tai suda. Kane lada phi kane ym dei jaka phi wad nongtrei, kane phi la phah jubor ïa kine sha ki dkhar nang ki thep ha trok kumba thep sniang thep masi wanrah wan bret ha jylla. Kam dei phi katu ban treikam kumtu. Shim lem nam pan kon. Te pan noh, sdang noh. Garo kya? Garo. Biang. Kam leh ban mynta kim pat don re. Ba ki dang wan thymmai kine. Ki don ka kam ki la dei ban pynbiang shuwa. Katba kim pat biang kim lah ban pyntrei. Kata bha ka pyntrei kam. Hadien jong ka kam ki ong. Lem biang ka kot ka sla ki ïoh pynrung. Kin hap wanrah shuwa ka biang. Ki biang ka kot ka sla ki ïoh. Ki leit shabar, phin don ka kot ka sla phin ïoh, te ban leit shabar. Kano kano ka mla ka rong ka. Ki don tribal council ka bujong ale. 23/6. Wah, budan ka pawarang khot ita ne. Khot ita ne. अभी को बोल रहे हो, लेबर लगा। Mane, saba ngin lum, ong ba la dep don lut ka kot ka sla, la dep. Kot sla level asen ki don. Kita ni ba mi thymmai ro. Jong ki bro kai ki la dep kylli, ong lai phong, ong la don kot sla. Khot ita ba don bor, HNYM hi sa ka mynsiem kaba sngewkhia namar jong kine ki samla kiba khlem kam khlem jam jong ka jylla jong ngi, kiba la kat dang mih ki sngi ki la dang roi. Te lyngba jong ka HNYM hi haba ïadei bad ka employment policy, ngi la don katto ka rally mynta ha kane ka 31 tarik, kaba kata ka jingïakren ka la long noh kaba shisha hi, namar ba ha ka 4 tarik u la khot u Conrad Sangma ïa ngi ba ngin ïakren haba ïadei bad reserve noh ïa kata employment policy hapoh ka jylla jong ngi la kumno kumno 80% na ka bynta jong kine ki khynnah kiba khlem kam khlem jam lane kita ki trai ri ki trai muluk. Te na ka liang ka seng hi haba ïadei bad kane hi ngi kham shong khlieh kti hi tang shi sngi ar sngi hi ba ngi la dep ïakren bad u Conrad Sangma. Ha katu ka sngi 4 tarik ngi kynduh ïa u Conrad Sangma, u Conrad Sangma u la kren da kaba shai hi ba ka don kata ka rule ne kata ka aiñ kaba yn bhah ïa kata ka 80 lane 85% na ka bynta jong kine ki khynnah jong ngi kiba khlem kam khlem jam kiba ïadei hapoh ka grade 4 lane kita ki unskilled worker. Te na ka liang ka seng hi haba ïadei bad kane ngi la hiar bynta ban jurip hangne hapoh dam sait hangne, kiba bun tylli ki company kiba ngi la wan rung hangne, ngi la lap shibun tylli kiei kiei ki jingduna haba ïadei bad kane. Na don ki company ki lei lei ngan ïathuh ïa phi kiba wanrah ïa kine ki, ïa ki dkhar lane kita ki mynder kiban wan hangne, kiba ym don ka kot ka sla, kiba ym don kaei kaei ruh. Te na ka liang ka seng ruh ngi la ïoh bat la bun ngut kita ki dkhar. Te ngi la phah ïa ki ba kin dei pynphai biang noh ïa ki sha la sha ka shnong. Te haba ïadei bad kane hi ruh na ka liang jong ka seng hi ngi sngew lyngngoh ba kumno ba kine ki poi er, ki poi wei, ki poi ei, ki poi hap ba kin shu wan ïoh rung laitlan hangne, ki leh ïa kita ki infiltration gate kiba don hangtei hapoh Byrni. Ka mut khlem ka jingcheck ïa ki kot ki sla, ïoh lehse lada don kano kano lyngba ka jingai pisa, namar ngi la kylli kita ki dkhar ruh, don ba ong hooid ba ai pisa, don ba ong ym ai. Te kine kiei kiei phi ki long kiba pynsngewsih ïa ka seng bad kiba pynduhnong hi ruh ïa ka jylla ka jong ngi. Te na ka liang ka seng hi ruh ngin ym ïai shong khlieh kti hi ba ïadei bad kane kaba ngin leit khynra ha kino kino ki jaka ha kine ki private sector na ka bynta ban bhah ban thung kam ïa kita ki samla ki jong ngi la kumno kumno kumba dei 80 lane 85% kumba u CM jong ngi u Conrad Sangma u la ong. Te haba ïadei bad kane pat ngan ong ïa phi sa kawei ba na ka liang jong ngi haba ngi la khura ha kawei ka last, ka don kawei ka factory ba ngi khura mynta, ka la wan noh ka jingïapynthut hapdeng jong ki pulit. Te ka la don ka jingïania hapdeng jong ngi bad ki pulit ba u batai ïa ngi ban leh kumta, ban leh kumta, ban leh kumta. Phi sngewthuh hi na ka liang ka seng ngi don la ka jong ka nongrim, ngi don la ka jong ka jingmut jingpyrkhat bad ngi don la ka jong ka policy kumno ban treikam. Te haba operation ka seng ym donkam mano mano ban batai stad, ym donkam mano mano ruh ban ong ei ei haba ïadei bad kane. Te na ka liang ka seng hi ïa kaba dei ba ngin nang ïaid shakhmat ruh, ngin nang ïaid beit shakhmat, ngin ym sngap ïa kino kino ki bynta kiei ba koit. Te sa kawei ngan ïathuh ïa phi ka long kum ka jingpynkitid thiah ïa kino kino ki administration kiba long, kiba dei peit ïa kine na bynta kine ki bhah thungkam thungjam, kiba dei peit na bynta kine ki infiltration, ka jingrung kyrthep jong ki mynder, ba ka jingleh jong ka seng hangne kan pynkyndit thiah ïa phi, ïa ka District Council ruh lyngba jong ki trading license, ki labour license kiba la shu issue kumar hangto bym ithuh ithaw em. Kane ka long kaei kaei kaba ka seng kan ym lah hi ban shah namar ka dei ka jingtyrha ïa ka jaitbynriew baroh kawei hi. Namar lyngba jong ka jingbiang jong ka issue, lyngba jong ka jingïoh issue trading license lane jingïoh issue labour license kine ki poi ei, ka mut kane ruh ka la dei kawei shuwa kata ka jingpynkiew lane ka rise of the influx ba ki ong ha ka ktien phareng, ka jingpynkiew ïa ka jingwan rung kyrthep jong kita ki mynder ki manabar. Te sa ha kawei ka liang hi ruh ngan ong ïa phi ba kine kiei kiei baroh khoit ruh ka dei kawei ka lad kaban pynduh ïa ki lad ki lynti, kaban pynduh ïa kita ki bhah kiba ka jaitbynriew ka dei jong ngi ka dei ban ïoh. Namar lyngba ka jingïoh labour license jong ki, ka mut kin ym donkam shuh ïa ki nongtrei kiba dei na poh ka jylla jong ngi. Te sa kawei ruh ngi la, mynne ngi la ïa ki company kiba bun hangto ngi la kyntu ïa ki company ba ïa ki manager ki kaei ruh ba ki dei ba lada ka don kano kano ka kam lane ka don kano kano kaei ka jingbylla kiba hap hapoh ki grade 4 lane ta ki unskilled worker, ka mut ki dei ban pynbna lyngba jong ki newspaper lane ki dei ban advertise ha kata ka rukom kaba dei ba khnang ba bun ki samla kiba khlem kam khlem jam ki jong ngi kin ïoh ïa kane ka lad lane ka kabu ba kin ïoh ban wan trei ha kum kine ki company. Te khatduh ïa wai hi na ka liang ka seng hi ngan ïathuh ïa phi lada don kano kano ka jingpynthut na kano kano ka liang ruh ka seng kan ym rieit bad kan ym ran dien. Ngin ïa shakhmat na ka bynta ka jingbha jong ka imlang sahlang bad na ka bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Namar ngan ïohi kumba ngi peit hi ha kane ka juk kaba mynta ka jingkyrduh kam ka jingkyrduh jam jong ki samla phi la ïohi ka dei ka daw ba bad kaba wanrah ïa shibun ki jingsniew kaba pynjot ïa ki ïing ki sem, ka pynjot ïa ki society, pynjot ïa ka imlang sahlang baroh kawei. Kaei ka daw lada ngi wad tynrai ka dei beit ka jingbym don kam don jam jong ki samla ki jong ngi. Ïam jong ngi. Te ngi la wan hiar shane ki mill kiba hap ha ka MIDC ba don hangne hapoh Umiam. Ba bun ki factory ngi la wan ban jurip ba ngi la lap shibun ki nongwei kiba la wan trei be-aiñ ha kine ki factory. Te kum shi bynta ban rat dyngkhong ïa ka jingwan poi kine ki poiwir pyrhap ha kane ka jylla ka jong ngi, ngi kum nang na ka liang ka seng ka jong ngi khlem ki jingshongthait mar syn ha kane ka taïew ba la dep ngi la don kato ka rally kaba ngi pyrshah ngi ki na ka sorkar ba ka dei ban pyndonkam noh ïa ka reservation policy ta ki private sector. Ka long ba la kumno kumno ruh kine ki factory cement la kumno kumno ki dei ban bhah ïa ka kam kaba 80, 85% sha na bynta ki local youth ki jong ngi. Te kumba ki paw mynta kine ba ngi wan jurip mynta na ka liang jong ka seng la lap bun ki factory hangne hapoh MIDC mill ba hap hangne hapoh Umiam. 100% ki dei ki mandatory kita ki poiwir poihap ki ban bylla hangne. Te kaei ka jingkylli kaba ngi ngin buh sha ka sorkar ka long ba haduh mynta ka sorkar imat kam pat leh ei na bynta kine ki kam shim khia halor kane ka reservation policy kaba ong ban bhah kam noh ïa ki trai ri trai muluk ki jong ngi ba im haduh mynta ba ha ka pdeng ka kyrduh kam kyrduh jam. Te na ka liang ka seng kan ym shong kli kti nangne shakhmat ka nang ïai pynjur shuh shuh ïa kine ki jingkhynra ki jong ngi, ym dei tang hangne hapoh Umiam hynrei ha ki bynta jong ka Ri Bhoi hi baroh kawei. Te na ka liang jong ka seng u kyrwoh ka phah sha ka sorkar ba la kumno kumno ruh ka dei ban shim khia ïa kane ka jingwan ka jong ngi ba ka jing ba la kumno kumno ruh ka dei ban pyntreikam noh mardor na bynta kane ka reservation policy la kumno kumno ruh khnang ba ki khynnah samla jong ngi kin ym duh kam duh jam, kin im ha ka jingim kaba ryngkat bad ka kam ka jam. Ym dei kumba ka long mynta ngi i ba bun na pdeng ki samla ki jong ngi lyngba ka jingduh kam duh jam ka jong ki khynnah samla jong ngi ka pynlong ïa ki ba kim banse shuh ba kin shim da kiwei ki sienjam ba kin khaïi ki drugs ne da kiei kiei ki kam kiba long be-aiñ ba ki long pyrshah aiñ. Te tang kane hi kaei ka kyrwoh na ka liang ka seng ka long ba nangne shakhmat ka seng kan ïai bud dien na bynta kine ki poiwir pyrhap ki ban trei be-aiñ ha kane ka jylla ka jong ngi. Tang ka